kan ni kadau ngan ong ipi ha bu perit chua dia na kan ni kadau kan ni kadi reply ya pi bar khoj kham tam ye itu iba Jason Rem mo itu iba Jason Rem kan ni kadi reply jonga ba pi tu ba tray mystery tip itray yung mane na ngam tem tang ba kan ni kadi reply ya pi nemar pi kran nang ang plat em tiengan ong ye pi nga bis bet na ka Bible sto kasam na kasam ka basis pakatsan sto omde ka to ko jing hikai jong tu pastor jong me leni jong tu padar jong me nga bis na ka jing tho kat kum ka Bible sto that's why I telling you ba Jason Rem namar balay ba me mes ngohok palat mes ngau ba mede ublay jonga ban bisyari nga khlam bisyari me nga khlam bisyari ni no nga khlam mention ni kerteng jong no padar pastor ru bangi khotsin nga khlam mention ni kerteng jong no that's why I telling you I question you please give me the right answer stop kani kadi reply nak banta jong me namar balay ba mes ngau start palat ba mes ngau hok palat kamut ba me kwa man kamai pisa da kata ka ba me thawi ki video jong me kamut ban mention ni kerteng jonga kani kadi reply jonga ye me sto khnang ba mendup sngo tho khnang ba mendup perkhat khnang ba mendup syampang sto nakani kadaw nakasam ka ba sis pa khatsan tang uwei ublei ba shisha meri ban sngo tho omde kumba me perkhat ha kerteng pa khon mesim ba khoj kata baro khoj am kade tang ka jing hikai jong kinong wei bat ki balang nong wei ki ba mane frame ki ba mane dur ki ba mane ya ujisu sto ki ba mane ya ujisu sto me ya mane ya ujisu me ya nget ya ujisu me ya klat pat ya ublei ukpa ubah beneng ubala thawi ka beneng ber khandau uba long ukenrat ya ka mensim jong abat jong me sto na kani kada to sngo tho no wali lamba klaya ki khon gabri nyutrap namar nga de uei ubanga nga de uei bat nga de uei uta uba menget banga de uei bat nga de uei ubanga nga percaya me bat me hi borobor medon tang ka jingkli memdon hiru ka juba memdon hiru ka jing percaya nga hi nga de uei uban percaya me rangba ki jing tho sto omde uta no hikai jong me ubomdon jing sai hai ru sto na kata tau kani kadi ka reply jonga ya me ubas ngau hok me ubak syong habeneng me ubak kwa ban long kenrat yanga me ubak kwa ban long blay yanga kani kadi jing pensai jonga ya me das ngau thu tang wei ublay ba shisha am hangi ko try am hangi kaburam me perkhat iburam em kani ka jing tho ka hikai ngi kumta hanrei ha ka kerteng jong me ha ka jing it bal ka jing shisha jong me balei sha ki jantel ki ong ha ei ublei jong me kumba kali ma me nga sto ublei jonga udon habneng sto nga percaya me ko Jason Rem ublei jong badeng do terang udon habneng sto ule akat ba usngobha bat kat ba umon omde rekamon jong me ya kabanga kamut ngan mani ya me sto kiblei thau jong ki da ka rupa bar ka ksiar kumba me mani to kalendar kumba me mani to kador kumba menget ba ublei ulong kumto omdan ba yu me mano ru ya ublei sto ngahi kay me ya kiblei thau jong ki da ka rupa bar ka ksiar lasna da ka kti ki brio sna mame ublei ne sna ublei ya me tha ublei ya me ne tha mame ublei midi maso thona la de me midi maso thona la de me pule bhai ka Bible khlang du so tho ublei ulo thawi ubrio khlambong ra ba ubrio ulo thawi ublei midi maso tho e kata me halor ka jing sait ni aksan jong me ban yo nam yo buram ka balang jong me ban yo long ru khmat ka balang jong me das ngo tho ba me le ranye ka perthei bandai kendo mar khmat lendei kamut me melarem lupa mesto
Na kata-kata ngaong ngakran ni kani ya kajing sisa. Ngong no one can beat me. That's why I telling you the truth. Mede bersoto. Namar balik ngakran ni kajing sisa. Rengkat kajing to. Om dei kumame bisukuran nang ang liya tang bayaro. Ya kitu parar pastor. Sto. Na kata-kata. Wajus ngohok tan. Namar bahaba mempatip. Kamut das ngoto ala dia. Yo ba me jot. Yala ka yen kasem jot hi ha karam pe lejong jot hi kalong renyang lejong jot hi ha kajing na ang lejong me das ngoto ikata